Kasing UHM West Khasi Hills but Eastern West Khasi Hills hapo gajing alam jong usamla Moonstar Nongrem President bat samla Bishar Rekon Thaba General Secretary hajin ka jingyo jing ujor na kipat ba na kisnong rengi saulia domba dom maule ka baham hapo jong ka mauthar Raishan Block bat constituency halo ka jing sneu palat ka surok na paryong sharngi saulia bat na paryong shikenshi kalahir hi dalade banle jurem bat kalalap ya ka jing sneu jong ka surok hagite kisnong kalalong shabab palat pot lalap babon ki jaka ki lalong kum ki pung dok ha bat ki mau ki behe ki la paulun bat ki jing sneu ka surok kalawan ra ya shibon ki jing ya ki nong shong shnong khamtam lele ha ka pang ka shitam ha ka bakide banya tang de ki minute henry ki ha banya de ki kinta namar ka jing sneu palat jong ka surok kaseng habakali ne ki katu ka ne ki riurang ba jong ki shnong lalap ba ka ne ka jing sneu ka surok kaladon menta la jan shipos nem aa kumta kaseng ka bu ka jing kli yaw nong mi kmat jong ka te ka thang badi ka tanat pwd ba balay menta la bons nem kimyo I ya ka te ka surok bat balay ban I konsuet ya ki te ki shnong bat kaseng ha ka jing le jurip ka lalap ru ba ki don ki jaka ke bala siang rong ke badon tang nas dang bat ha ka bakut bat ha padeng ka long tang ka surok khendo te shai ka ja ka rong ka bare ban siang ha ki te ki jaka bat ka basngau pala ya ka surok na paryong sharngi saulia kaladon ka jing siang rong tang nas dang ba mi na paryong henry omla ban pen poi sharu ka shnong rengi saulia te balai bo omla ban siang pendep kombalas dang bat kombalas siang hakiwe kiwe ki jaka nga papang ni ban ai kam sik nam ta tu ki kontraktor ki ban tri ginu ginu ki kam ku surok ginu ginu ki kam ba masbu tang wei ba lada ki ban tri torti la ki tri tang dep ikini bangi na kaling kaseng nim shong kliti directly ngin ai bida ka blacklist ban nalor kata ngin bu de ginu ginu ki jikho ha ki ginu ginu department ba nam ta kene ka ban ai ha ta ki kontraktor ban tri ta ki kam New Trap Movement jong ka West Kasil bat kum juru ka Eastern West Kasil hadin ke jing ujor nang kipat ng shisnong jong ki shnong jong ne ka than paryong kum karngi solia ka domuli ka domba bat kum jur ki shnong pramarjan halo ka jinglong jingman jong ne ka surok jong kini ki shnong te kum ka sang hadin bangilayo I ki jing ujor te kum ka sang I Klampen Slam bat ngila wan here hi dalade ban wan saki bat ban jurip ya ka ne ka jinglong jong ne ka surok te kaseng hi menta kasni kalap bat kayu I ya jinglong jingman bat ka jing I suat jong leu nong mikmat bat kum juru na katanat pidulodi te kum kaseng ka hadin ka jing kli bat ka jing tai bat ki nong kit kam jong kasnong jong kitei ki snong ilap ba mentala kumba pras nyam tami ai ka surok ka basneu kalong bet kumju hadu menta si te kaseng kalap ru bat ka basngau pala ba don ki jaka wat kapreng surok la ikop bakam desu ka surok ndai la ikop penban bakade kepung dokha kaban pelat penban deki dokha deki jakot namar pasio thamula bani I baki kali kinyat halor kite ki ki badon hapreng surok ti kum kaseng ka penram jur ye kite ki jing I kunsuat jong kini ki nong trekam sorkar lingba ka tanat pidulodi te kum kaseng ni penram jur ye jingle siliang khmat ke jong utei unong mi khmat jong ka motrachan constituency kum juru na ka tanat pidulodi ya ke jing bom sim kia ka jong ki ya ka jong ka kamram ka ba ki trai te ka basop laru hadin ka jing wan pet jong ka seng kalap ru ba na basdang kila don ka jing siang ya kirong bat habakut ka don ka jing siang ya kirong rai hapreng jong te ki surok kalap ru ba om pat sim ladap satia ban siang ya karong rai habangi kli ya kite ki nong shnong ki ong ba ya kite ki jing trai la pen trai na du kisnam ki ba let no te ka seng ka bu jing kli ha kata kapisa kabaki kila dap banle ya ka final bell namar hapreng jo kita surok om sim ladon karong ndeki don tangas dang bat ka bakut te kum kaseng ka kli ya ka tanat piludi bat kum juru na kinong kit kam snong le sela da don te kum kaseng mentang ibu ya jing kli ya unong mi khmat bat kum juru ya ka tanat piludi ba balai baki I kun suat bat sha ka ja kata ka skim ka boper nam taban penpo ya kane karong hakini kisnong jong kane ka motrachan constituency ti kum kaseng ka buru ya jing kli ya ka sarkar sha kata ka skim ka ban penpo ya ka roy ka par lingba ka surok na bangi tipru ba ka surok kadai butlum nang ta ka roy ka par bat lingba ka surok kadai ru ban weng ya jing ya ka kia ka shon jong pai ba ka ba kimat lingba ka jing sneu ya ka surok te kumta ka snong ka kentujur
ya kibor badai pet lingba katanat piduldi bakin wanhi ban saki dalam jong ki khmat bat pen kham tamru kumju yu dong mi khmat jong ne kathan bod wan ban pet bat ban bisa ki dalam jong ki khmat ban yu i ya kajing sisa bat ban yu i kajing duna lingba roi kapat hakini kisnong bat ban le ru ya kabadon kam bat kaseng ayai dawa ru nam tak hok jong pajba nginum song kliti ngai nginang yai buddin nakapor syakapor nakam tak roi kapar bat kabha kamiak jong kini kinong song snong